Kanekade ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakomsan jong ka khubor mentaka step. Khat Menteri Rang Badu Narendra Modi ya baro kiri banyale persya yaki kampentrem ki lekno bat kito ki bakershan yaki hakajinya lang kabalalong ha Houston United States henin kamit. Kawe lama Menteri Rang Ba ka Assam Sarbananda Sonowal ya kaling sun kabalaher hakasien kabaningkong henin kasngi na Guwahati sa Bangkok na kakat lingsun Lokapriya Gopinath Bordoloi International Airport. Katnat Sport kalaray banthaw artili ki National Center of Excellence ha Guwahati bat Imphal na kabanta ban ay yakijing hikay bakham kerpang yakikatto katni kinongele kay sport barajit. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulakhat ya baro kiri banyale persya yaki kampentriem ki lekno bat kito ki bakershan yaki. Daka bapersya jori ki kampentriem pensir haka jingkran ka baula ai haka jingalang ka balalong ha Houston United States henin kamit Modi ulaong bakarai jong ka sarkar India ban pentrai kamshu ya ka article lai nyaw not kala pensitam jingmut ya ki katto katni teli kiri. Henry ulaong baka jing penduk no ya kani ka kendon an kalong ka badan kam ha Jammu bat Kashmir namar kala penslori ki kampentriem hakatai ka jela bat ulaong ru bada ka balek kumni kanwan ra ya ka roy kapar hakatai ka than. Kinong India ki basyong basa ha US kiladan hakatai ka jinyalang hakaba u President ka US u Donald Trump uladan rengkan. Haka jingkren jong u Trump ulaong bakum ka India ka US ru kadang treshtam banrat dingkong yaki kampentriem ki lekno hakatai kari. Ulaong ru baka syongsok syongsengan hakit hain kaput kalong ka badan kam na kabenta ka India bat US ru kumju bat ula banjur halor ka jingdan kam ban penskem ya ka jinya day hapdeng kari India bat ka US. Menteri Rang Ba ka Assam Sarbananda Sonowal ulakawe lama ya kalien sun kabalaher hakasien kabaningkong henin kasngi na Guwahati sa Bangkok na kakat linsun Lokapriya Gopinath Bordoloi International Airport. Sonowal ulaong bakani ka jingpenyaso ya ka Guwahati ba ka Bangkok na sun kanyarap shibun ya ka sarkar Assam hakajing tumu jongka ban penkala ya ka Guwahati kum ka kardap ban let chakiri ki badan hakathain Shathia lammi jong kadoba Asia. Sonowal ulaong ru bakani kamlong tangkom ka jingpenmi lenti liang sun thamai henrai kalong kadak na kabenta kalawai ka bapernai. Shua ulaong bakani kanyarap hakaban penskem ya ka jinya day hapdeng ka Assam bat kari Thailand kaban wal lampat ya ka jingkiu hakalariti bat kayo ka kot jongki. Ladan bun ki he ki han ki belapoi syakani ka jingalang kentop ya Chandra Mohan Patwari Menteri Katnat Industry bat Commerce bat Bimal Bora dukat ka ying dorbar tauan ka jela. Kaseng nong sumar dawai khasi nula na West Khasi Hills kala penlong ya ka program ai jinghikai basisngi hakasnong markasa ha district West Khasi Hills. Kamoto jong kani ka jingalang kalong Shakri bat Lenladi. Bat lingba ka jinga jingmut lang hakani ka jingalang kinong sumar dawai kenbat kila penpau bekidan ya ka jingtrang ban penne pensa ya ki kenbat bat ban yo ya ka jing itu na ka sarkar jela bat ka sarkar pedeng ru kumju. Haka bakran hakani ka jingalang Dr. Verity Markhap na GACH Guwahati ila pensngau syapang ka jing koridor ka jing sumar tenrai bat ka jinga day jongka bat kiwe ki rukom sumar. Ila pensngau ru bakalong kabadan kam bakiriu pro jabing na kijaka puli bapher kinwat nya halor ka rukam sumar tenrai ukhasi. Hakawai pat ka jingkren Dr. S. Kharmau Plang ila ai jing pensai halor ki kenbat ki balak banthong bat penhe pensan hakik perging. Kane gadai ka All India Radio Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Katnat Sport kalaray banthaw artili ki National Center of Excellence ha Guwahati bat Imphal nakabenta ban ay ki jinghikay bakham kerpang yaki katto katni kinong yale kay sport balajit dakajing tmu ban yarap yaki ban syajit ha kalumpong yale kay Olympics kaban salong ha usnam 8,000 arpusaw bat 8,000 arpupra.
Habarok kawai kari entau arpau tali ki National Center of Excellence bat katto kat nenaki kila banlong ki Sports Institute ki baladon lupa hakari. Kumta yaka Sports Authority of India kabadan ha Guwahati bat Imphal la sandur bat itho yaki kum ki National Center of Excellence bat hakini ki center an IG kai pentebet kerpang na kabenta ki to kinong yelek kai ki belajit kerpang ban pentebet hakitai ki jaka. Kansadan karukam traikam bathamai ya kathain shatai lam mingi banang kampen bha ya ka sanshar ka khadar lengba ka e-governance ka banlong ka jingpun kut buari ki nong song kamtam ya ki badok basuk. Ka jing smu jongka ka long ban pendan kam ya ka jing start bat ki kor ki buar ka jok ka pamenta ban kentiu ya ka jing em jong ki briu da ka bapen tikna ba ki yo ya ki jing tep da ka basuk shapang ki scheme bat ki jing mentoy ba ka sarkar ka bu na ka benta jongki ya thu Uvi Srinivas Additional Secretary jong ka Department of Administrative Reforms but Public Grievances. Ya kane lala ban sedang pentrekam hadian balapen mi ya ka Shillong Declaration ha ka jing yalang halor ka e-governance ka bala long hau banai bala dep ka bapen scam ya ki rai bala shim da ka sarkar ban pen bha ya ki lat pen ya so ya ki jela shatai lam mingi na du ki thain nong kendong. Ka sarkar kan shim ki maujam ban pen ya ki kam ha ka bia dai ba ka jing pendan kam ya ki bor keyboard electronic but kamtam hakaban play ya ka Electronic Skill Development Center ha Shillong hakaban ki samla ka thain shatai lam mingi kila banyo jing hikai pentebet halor kumno ban pendan kam hikitial electronic bapher ki banyarap pat haka e-governance pat kumta kane kan wallam hikilat banyo kam yo jam na kabenta kini ki samla. Haka snem kabalai jong ka jing pentrekam ban penbha ya ki jaka ki puta hakisar kakum ka job ka bamenta kasar agar tala kala yo ya ka kerdan ka bahnriu pupra na pedang ki smart city hakari India barok kawai ya kani ka jingbu kerdan la le da katnat Ministry of Housing but Urban Affairs ka agar tala kala yo bat ya ka kerdan ka baar ha pedang ki smart city hakathain shatai la mingi hadian ka Kohima ka balayo hanriu pu point katkum ka jingthau ya ka roi kapal ki officer kile thu henin kasni ba kaladan ka jingkio ka bakraw menta usnam hakikam ki bedai bat ka smart city project ha agar tala u special secretary jong katnat urban development u Kiran Gitte ulaong bakat kum balasandur ka agar tala kan sakala long ka sor ka badon ki jingdon kam baro kat kum ka jok ka bamenta kum bayalong lam kiwei ki sor ha ka jok ka bamenta. Ravi Shankar Prasad, Menteri Sarkar Pedang Badepet Yakatnat IT but Communication, ulaong bayaka lisen nya kali entsa penyas no bat wadhar khnang banlait na kajingshna lisen thok. Yakane ula pensngau hakajingalang kabalalong hapatna. Prasad ulaong ru ba adhar ula yarap shibun yaka sarkar bante lakam yakikam bamsap bat ula benrap shushu bahaduk mentah ka sarkar kalala ban kenshow kumbashilak sau punyo wajar hendrispa punyo klor tingka lingba ka jingpenan kam yau adhar shushu ulaong balada kinongnya kali kinhap ban yau adhar haka lisen jomki kan kamlong ka ba banshna yaka lisen thok. Menteri Rangba Sarbananda Sonowal ulaong baka jingkiu dor upiat kalong kakam kabadai ban shimkya bat kumta ula kentu yaki ofisar ban shim yaki lat kilenti ki badan kam bante lakam yaka. Haka jingye pe biang yaki kam jong katnat Food, Civil Supplies but Consumer Affairs Sonowal ulaong bakalong kabadan kam ban pet baka jingpen poy yaki marba mardi bat kiwei ki jingdan kam upat ba kalong hakarukam kababiang. Uni Menteri Rangba ula batha ya kanigatnat banthaw ki boit ban plelat iki samla nong kendong ban yo tray la ki kamla jong da ka babu iki warehouse bat ki jaka pja ban bu iki marba mardi ki ban penyat da ka jingya tray lang ka sarkar bat ki riu shimet bat katung ila poy sa kabakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka taha ka por pravajing inya so baka Delhi station na ka benta ka khubor haktian Hindi ka ban but pat da ka khubor haktian Pareng hakapor prakhasan minute kani ka day ka All India Radio Shillong.